Dadenggre Civil Sub-Division West Garo Hills kala Rakhe ryngkat baroh kawei ya Sngi bakyrpang bala tip kum ka hok Nongthied Ban Tip da ka jingialang paidbah ka bala long haka Kongsan tarik Lber iingdorbar shnong haka dong Kalsinggre Dadenggre. Abhishek Gowda M J SDO Civil ulalong u Kongsan. Haka jingkran jung Abhishek Gowda ulapan kan mau ya ka hok jung Nongthied Ban Tip tikna ya ka dor kamur jung mar ki mata baki thied na yaw nahan bat na kidukan shnong ya ka jing baha jung kita ki mar ya ki snem bala shna bat ki benai bala ban pendan kam ya ki tang kata Nongthied kidon ka hok ban yo ya ka jing thau jing wo ka babiang ka basha khati nisha thau tu ulong ru bala da Nongthied ki lap ya ka no ka jing le tu na kalyang kinong de Kidai ban pentep mar shaki bor peniyat ki mar bam civil supplies banjo ya ka hok jongki. Kiwe pat ki bakran hagani ka jingialang kilong unaseng di Marak Superintendent of Supply Dadenggre Civil Division ubala batai ki jinat bat ki kendon ki bayadai bat ka hok Nongthied Ban Tip. Dr. Rakhe and Marak Assistant Commissioner Ujak Jeep ar Marak Sub Inspector Supply baru nokma jongka Kalsinggre kilaya kran bat batai ka jingmut jongka ne ka Sngi haki paidbah hagani ka jingialang paidbah.